Kajinga tu Khynnah sepang Nonghikai tuition ubajrong kti ki Khynnah kantai. Ulok jong kasmita u Francis ula syak transfer hakawe kasnong. Kasmita bat kakun kantai jong ka kilet bot lang yu ukpa saja kasak jong u. Kakun jong kini ki arngut ka kerteng ke Angela. Ke Angela kelas dang di skul haka shnong basak transfer yu ukpa jong ka bat kadang syong kelas 7. Haka we kasngi. Kasmita kelet wat yu Nonghikai tuition bat kelai kendu bat kawe ka para marjan. Ka para marjan kela keli. Shano pimut let kong bat pisa hae ngam juyo iya pi. Kasmita kelaong ngadang syuan sak temai pi kong namar ulok jonga ula syak transfer syane syasinong jong pi. Ka para marjan kelaong sawan kai ken haying jonga ngasak hang ne. Knang ma pinyok paralok ba pinju baha. Ha kata kapuar lawan kakun jong kasmita bat kelaong kublay na. Ka para marjan kelakeli pisyong kelas ayu kun. Ka Angela kelaong ngasyong kelas 7 na. Kasmita kelaong ngamut likwat nang penkrekot ya kakun jonga tang ba ngampat itu yano. Ka para marjan kelaong don uwe Nonghikai uba penkrekot ki kun jonga hakapor bagi dang kelas red hadu bagi napas kelas 10. Kilet keli kong udon hang ne hajan. Kasmita bat kakun kila lewat ya unong penkrekot naka benta jong ka Angela. Enda kasmita bat ka Angela kila poi haka jaka badan uta Nonghikai basim tuition. Ka Angela kla yoi badon ki Khynnah basyong tuition hangta khatsan ne arphongut ai. Nonghikai ula ong ya kasmita pidon kamyan kong. Kasmita kelaong sar ngamut wan keli tuition ni ikun jonga. Usar ulaong hoot ngadai mga usar basim tuition. Yanga kisat khot usar gym. Kasmita kelaong sar pipen krakot tangi ki Khynnah kantaina kumno. Usar gym ulaong ngapen krek lang ki Khynnah senrang ru tang ba ka batch kadai la kajong. Usar gym ulaong ya ki Khynnah senrang ngaladep bat hadin sitang genta ngasapen sedang saya ki Khynnah kantai. Kasmita kelaong to ka biangsar ka jingle jong pi ka bha palat. Kasmita kelaong ngan siuno ya ka by advance bat lasai kasngi ngan pawan joinno ya ka Angela. Endala dep siu ya ka by advance tuition. Kasmita bat ka kun klik paino sying. Ha kasngi ka babut ke Angela kelas dang ban net tuition. Ke Angela kela yok paralok ya kasani bat ka Melina. Barok kila ya krekot hangta. Hadin kumba arta yau ai ka jinglet krekot jong ka Angela ka yadbet. Henry ha ka way kasngi endala way tuition. Usar gym ulaong ya ka Angela bakan apsyua. Ka Angela ka ong ki paralok kumne. Sani, kidang yelait no mapi namar usar gym upaap yanga uong baudon kam. Kasani bat ka Melina kilaong yang ngiru usar upaap. Ka Melina bat kasani ringkat bat kating ki yang hangta. Ka Angela kilaong ka biang hingin yo yalet ringkat. Ka Angela ka pet ya kasani bat ka Melina kilaong. Te balay piating kumne lakumba usar unsyo ya pi. Ha kata kapor usar gym ulaong sani kangno katu ka jingkang barok ki Khynnah kile let lutte. Kasani kelet kang ka jingkang bat katang sudap kang ka jingkang usar gym ulaong ya ka. Usar gym ulaong ya kasani bat ka Melina aleno sedang no ya ka Skul La Jong. Kasani bat ka Melina kilet hajan jo usar gym. Une Nonghikai tuition ukdup ya kine baro arngut. Kasani bat ka Melina kia penkem ya ka met jong u. Usar gym upha ya ki bakin sirput serpa ya ka met. Kasani bat ka Melina ki yam namar kiting lada kim ko ngu usar gym u berngam ya ki lai pojaj.
ki Khynnah bapli namar ki ting bu berngem lai pujat ki kongu ya u. Ka Angela bakayo igumne kala ting. Usar jim ukhot saya ka Angela uong. Wan hang ne se Angela. Ka Angela kala ong ngam tre wan mat pi day Nonghikai ubaja bo bat ubasniu ngan let ya tu imei. Usar jim ulet hajan jong ka Angela ulaksi rendang ya ka bat ula ong. Ngan tang syu sngo khana syapang jong sabar ngan penyap ya pi. Usar jim ula ong lada pilet ya tu imei jong piru inum ngej. Namarang ladap ya tu shua mangai imei jong pi ba pim kwa syu ban wan tuition bat nga. Bat inum nge ya pi namar barok ki Khynnah tuition judan ba komplain sapang jong nga. Usar jim ula ong hang ne hasunong ru dan Nonghikai ba sim tuition kum manga. Ka Angela kala ting bha ya usar jim. Kat ba dang ya kisi ki por. Usar jim upak lebet kumne manla ka sngi ka Sani ka Melina bat ka Angela. Upak kem bat upak serput serpai ka met jong haki Khynnah ki bompat tip ya ka aka. Ha ka jing kwak brai ban yo le kam sniu ki Khynnah ba wan tuition bat u. Ka Angela kam kwak syu ban let tuition. Man ka sngi ka ong ka Skul La Jong ba ngam kwak syu mei ban let tuition. Bat lai sngi ka Angela ka klem let tuition ka tiak bet ha jing tiak. Ka kemi jong ka Angela ka laong ba le khun pi klem let tuition. Ka Angela ka laong nga sukpo palat pi mei nga num let tuition menta ka smiru. Ha ka ta ka por lawan usar jim ha ying jong ka smita. Ka smita ka laong alerung ha ying sar. Ka kemi ka bom tip kala ong ka khun kumne. Angela pet usar jim ulawan haying. Ka Angela ka tang syu usar ka ting syu. Ka kemi jong ka Angela kala ong usar jim. Sar dang syong mapihang ne ngalit tiu syua mga dakasya. Enda ka kemi jong ka Angela kala let tiu sya usar jim ula ong. Balai Angela pi klem wan tuition. Ka Angela ka klem jubab ya ka jingkili je usar jim. Une Nonghikai tuition ula berngambiang ya ka Angela haying jong ka. Ba ka tang syua tu syapang jong u. Ong ba ngan penyap ya pi. Tang ya pi. Henry ki parlok jong piru kaju. Ka Angela kala kerpat di usar kala ong. Ngan sawan tuition no la syai ka sngi pisar wat julek kumta. Usar jim utang sudah berngam ka Angela ulet no syaying. Ha ka sngi ka babut ka Angela ka let tuition no. Bat ka tang supoy ha jaka tuition ka Angela kala ong ki paralok. Yangin nga tau no da ka way ka bud. Kumno ngin susya bet kumne kat bamon usar te long pi. Ka Melina kala ong hoot ka day baong i Angela. Ladang imle te ngiro ngim tip syando ngin poy. Ka Angela kala ong ngin haban le ya une usar watla ka long ka ba makana yangi. Ha ka sngi ka babut usar jim enda ula dap sim tuition ki Khynnah baro. Ya ka Sani ka Melina bat ka Angela ula set ha kamera bat ula ong ya ki. Bakin serput serpai ha ka met jong u. Ka smita ka wan ha ka jaka bakrek kot ka Angela. Ka kemi jong ka Angela ka lakot ka khun. Angela, syano pidon. Balai usar jong pi ukang kumne ka jingkang. Usar jim ula ong ki Khynnah. Syong hang ne nganit pli mangai ka jingkang wat juya hela. Usar jim ulet pli ka jingkang. Ka kemi jong ka Angela ka laong. Balai sar pikang ka jingkang kumne. Usar jim ula ong ngaladep ng krakot bat ngamut ban kang no. Ka smita ka laong syano ka Angela. Usar jim ula ong ka Angela kladep let la don kumba siteng kenta Henry mar kumtahi ka Angela bat ki parlok kilami bluit sabar. Bat kila yam barok laingut. Ka Angela ka laong
Don bok mei ba pilawan hang ne, bat pilalap de laki jong ki khmat, ba une Nonghikai tuition jongi, ulong ubre ubadakat. Namar balas lem palat barwan krekot ki kun, ka kemi jong kasani bat ka melinaru kilawan poilang hangta hajaka krekot. Usar jim ulen bat ulaong, pet kong ki kun jong pi ki tok, nga klemle kumta. Ngamut ban shim extra class yaki, nga sakhang nga jingkang. Ka kemi jong ka Angela kala Ashita pi usar jim. Barok ki padon ha kata kadong, kiliya wan lut hangta hajaka bapen krekot. Ki rangba ki bayawan hangta, kiliya phone pulit, ki pulit kilawan kemno yu usar jim. Usar jim ula syak set patok namar ki kam tombor jong ui ki Khynnah red. Lada episode nat, sungguh like, share, bat subscribe ke channel bat share komen.